Ki Runar Batrem jong Lauren Bisnoy kila pha beng jeng berngem ban penyap noi Salman Khan ubadai aktor bapau jong ke Bollywood nrela da dia ukwa ban lai nak jeng syak penyap udai ban seo no mar ya kepisah basan klur ban ya khoj no ya kete ke jeng temu ban penyap ke bala temu la slam ha da kete kan hon kete Ki Runar kate kan hon kala pha message pulet penyat kali ha Mumbai bala kren Shairu bala da Salman Khan seo no ya kete kepisah kumta kilong baka jeng yap jong ulei kan long ka bakham trem palat banyak ka bakila penyap ya ubaba sindikiu ubadai menteri barem jong sarkar Maharashtra badu perlok baya janpha badu Salman Khan lada Salman Khan ukwa banang em bad ban pen kono ya jeng kanat badu Lauren Bisnoy kumta on hat ban sel san klur dei ban sim steng ikani ke jeng dawa namar baka jeng yap jong Salman Khan kan kham trem sibon banyak ka ba uyap ubaba sindikiu ong ke jeng tho la ban pan kan mau ba usen dikiu nreu penders nam karta ubdei uhe do jong seng NCP bad ubaya jan bha bu Salman Khan ulsha sit yap no hakat atarik urusau hakmat ka upes jong khun jong usi shan sen dikiu habandra Mumbai hadu menta kila don sangut blesha kem usu bham lonkar ubdei uwe ne kibdon kiti hakte kam Runar ukam bakte ke jeng penyap kadai ke beladon menta de Ki Runar jong Lauren Bisnoy ha ba phai pat ka wei ka liang ka jeng le siat marat jong Salman Khan ha ka ba ula penyap ya ka wei kaskei ka ba jukhot black book kala pelong kinong penyap breu be sekhitam jok ke India ka kan hun Lauren Bisnoy ba kenya thwet khlam sange banyo penyap kalai utu oktor ba kraw jong ke India ha khendia sngi baladep kite Ki Runar ka sit yap yu ba ba sindikiu ubadei uhe san parthe jok Maharashtra baru ubadei ru ubaya jan bha ba Salman Khan Salman Khan ubadon san pras nam karta ulasya berngem penyap tang na kadaw busit yap ya artelik skei ke badai ru kimrat ke belanyu kerpang tam da ki jaj benreu Bisnoy Salman Khan ulasit ikte ki artelik skei hakapor bulej aplem ha Rajasthan haus nam khat khanai spa khanai pra menta ka yeng jong Salman Khan kadon ha jeng kulma jeng mod ka bakraw namar bakapau bakadon ka jeng isla ka bajleu bha halor ka te kamat namar bakem ngai setia ba Lauren Bisnoy ubadon ha ke jeng sat patok ha Gujarat undang la banyai peteng kam petrem ke jong haden ka jeng sat sidiap jong baba sindikiu menta ki plet ki belapah ras kempa ya ka yeng Salman Khan ha bandra bat ki don mentan re pungut ki plet ki bariam pajba ki badon ha sodong yeng jong Salman Khan ha rengkat be kamera ki bala penyai da ke jeng start AI ha ka wei pat ka lieng ka Sumi Ali ka bedai ka aktres barem bat ka baju ya Shairu ya ka hok ki kentei bat ka bedai ru ka samla barem jong Salman Khan kala khot snu bhayo Lauren Bisnoy banyak keren berkada ke Zoom Lauren Bisnoy udon menta ke jeng satset patok hasabar mati ka patok ka bedon ha Gujarat ka Ali ka panpa ba ke jeng keren joka bakwa banyak keren ka video bad Lauren Bisnoy ka kwa ro ban le yuk jat ia ka tempel ke jong ka Bahar Rajasthan ngale yo kubor ba yo I ba phi keren ba ki babon ki breu na ka jaka ka be phi satset bar ngakwa banyak keren bat phi ban te bi ka tu ka ni ki jeng sha sengo bahaya thu yang akum no ka ni kala ban long bat ngi kwa ro ban le yuk jat ia ka tempel jong phi tang bangen ya keren swa haswa bangen le duai ong ka Ali sengo bah aya number phone jong phi bat ngandas nguk men sibon kala pen kot